Te nga ïakren bad u pulit, nga ong sir. Nga ong sir, haei ba ka kali ka jong ngi ngi ta ïit ïong. Nga ong ïa u pulit, ong nga, kam pher. La phi ïalam ïa ngi sha thanat ruh nga leit. Lada phi fine ïa ngi ngam nym ai. Tang ba kynmaw ka aiñ ka dei ban treikam, nga ong ïa u pulit. Te kong shap, nga khublei ïa phi ïa kane ka por kaba mynta lyngba jong kane ka YouTube channel ka jong nga. Te ki mat kiba nga kwah ban wanrah hapdeng jong ngi lang ha kane ka por ka long ba ïa ngi u paidbah ki ñion katba ki mon. Ïa ngi uba duk uba suk ki ñion katba ki mon. Ïa ngi uta u luk u lak u riew paidbah ki ñiew ki leh katba ki mon. Namar ba ma ki ki la don ha ka bor. Ma ki ki la don ha ka bor, ma ki ki la bat ïa uta u lakam. Ïa ngi u paidbah, u paidbah ai u mat ïap, u paidbah ai u mat duk, u paidbah ai u mat kyrduh, u paidbah ai u mat jynjar. Tang ma biang ka pla jong ngi la biang. Kata ka dei ka jingïohi jong ngi na ka por sha ka por. Ka jingïohi jong ngi na ka por sha ka por. Ki paidbah ki ïakynduh ka jingeh na ka por sha ka por. Ym don uno uno u ban ïasaid na bynta jong ngi u paidbah. Ym don uno uno uba kit khia ïa ngi u paidbah. Ïa ngi u paidbah la ñiew kum u stait. Ïa ngi u paidbah la ñiew kum uta u marput. Ym don ba peit, ym don ba kren ba ong na bynta ki jingeh bad ki jingjynjar ki jong nga bad ki jong phi na ka por sha ka por. Te kaba nga kwah ban kren ha kane ka por ka long ba shaphang ki kali kiba tah ïit ïong. Shaphang ki kali kiba tah ïa kine ki ïit ïong. Kine ki kali kiba tah ïa kane ka ïit ïong, kum ki briew kiba don ha ka bor ym don ban tuklar, ym don ban leh ei ei. Lada ïa ka kali ka jong ngi u paidbah, kam dei de kaba ïong. Ka la dei kum katu kaba kham briong kein, kaba ka dang i de ban peit ka dur, na lait ruh nang i aïu ba don shapoh. Te ha ka por kaba nga leit sha Shillong lem bad kiba ha ïing ha sem ki jong nga. Hangtu hapoh Barik Point. Oh, hapoh, ha Jingkieng Nongthymmai. Te ngi wan hiar nangtei na neng, mo, ngi wan hiar na neng. Te ki don kine ki traffic. Ar lane lai ngut kine ki traffic kiba dei duty ha katu ka sngi. Ki bat ki pynsangeh ïa ngi. Te ki pan ïa ngi ki license, ki pan ki sla kali, baroh tip top ka biang ka kali ka jong ngi. Te ki ong ba, balei phi tah da ïit ïong? Ki ong, balei phi tah da ïit ïong? Phi hap ban siew ïa ka fine. Lane phi hap ban leit sha thanat. Te nga ïakren bad u pulit, nga ong sir. Nga ong sir, haei ba ka kali ka jong ngi ngi tah ïit ïong? Pynshisha. Pynshisha ba ka kali ka jong ngi ka dei ka ïit ïong ne kam dei ka ïit ïong. Phi dei ban pynshisha ïa kata. Nga ong ïa u kumta. Ka dei ka ïit ïong te me kane, u ong ïa u kumta. Kumno phim sngew lehraiñ re ban kren. Wat da ka kali kaba tah da kaba kham long brum, kaba kham long, ïa u kumta de. Kam dei ka ïit ïong te la shah pynngat ïa ngi ba ka dei ka ïit ïong. Nga ong ïa u pulit, ong nga, kam pher. La phi ïalam ïa ngi sha thanat ruh nga leit. Lada phi fine ïa ngi ngam nym ai. Tang ba kynmaw ka aiñ ka dei ban treikam, nga ong ïa u pulit. Tang na ka daw ba phi don ha ka uniform, phi don ha ka bor, phi leh donbor haduh katne. Nga ong ïa u pulit. Ong mynno ngi leh donbor ïa me. Te phi leh donbor, phi ong ïa kane kali jong nga, phi ong ïa kane kali jong ngi ka dei ka ïit ïong. Hato ka ïit ïong kane? Da ki spah sien ngi leit sha Guwahati, ki pulit Guwahati kim nym bat kim nym kem. Balei hangne hapoh Meghalaya, para Khasi para Khara, kata ruh kam dei ka ïit ïong, phi wan ban leh bor. Nga ong ïa u pulit, ong kynmaw, ha khmat jong nga ym don minister, ym don officer, ym don police, ym don sipai, hynrei uba bakla sa uba bakla, kynmaw bha ïa kata. Da phi don ka bor ruh ngim nym tieng. Te kumta ha kine ki shi sngi ar sngi ruh ngi i ba kine ki traffic ki bat ïa ka kali jong u Bah Ardent ruh. Ki ong hana ba ka kali jong u Bah Ardent ka dei ka ïit ïong. Kata kawei ka kali kaba la ïaid shakhmat ka ïit ïong, kim nym bat kim nym kem. Kumta ïa ngi u paidbah, ïa ngi uba bun uba lang paidbah, la shah kheiñ ïa ngi kum ka ñiut kum ka put. Wat nym kheiñ ñiut kheiñ put, nga de nga da lei lei ngam nym shah re, nga ong ïa phi. Uno uno uba don ha ka bor lada u kheiñ troiñ ïa nga, ngan pyndown beit ïa u. Ka aiñ ka don, lada ka aiñ ka nym treikam ruh ngam nym tieng re. Kumta ngim dei re ban tieng lada ngi don ha ka hok. Ka hok hok kan sa bishar bad ka hok kan sa pynshai. Te ka jingïakren ka jong nga bad u pulit ha kata ka por ka long ba nga pan noh ïa ka sla kali, nga pan ïa ka license kali. Te um nym ai re, te nga shim ïa kane ka mobile ka jong nga, ong nga, nga shon dur ïa me, nga ong ka. Nga hap ban shon dur ïa me. Balei me leh kumne kam? Nga ring video ïa me, nga ong ïa u. Te hadien kata ka por balei me ring video ïa nga? Nga ring video ïa me namar balei me bat ïa ngi hangne? He? Me don ha ka bor, me pyrkhat ïa nga, me pyrkhat ïa ngi ba ngim don ka jabieng. Nga sei mobile hangta, nga mut ring video ïa u, nga mut ring video ïa u, hadien kata pat u ai ïa kita ki kot ki sla kali jong ngi, u ai ïa kita ki license jong ngi. Kaei kane? Hato kane kam dei kaba ki kwah ban khrong? Kine ki la kwah ban khrong. Kine ki la don la ka jong ka tulop kaba ka sorkar ka la bhah ïa ki, ki kwah te bai sha. Nga la i la ki jong ki khmat ki jong nga, kane ka jingleh jong kine ki pulit, ngam kynnoh ïa ki pulit baroh khoit. Ki don ki pulit kiba katto katne ki khrong be-aiñ, ki pynngat kita ki aiñ kiba pher kiba pher ïa ngi u paidbah, nga ong ïa phi. Nga te ngam nym tieng re lada phi pynngat katno phi pynngat ruh, ka hok kan sa bishar bad ka hok kan sa ai jubab. Tang kane ki video jong nga kane ka por. Khublei shibun.